Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka dorbar snong lom dat kla boy rembong rengkat ke market committee ha ka khatlai terik unai wing arjar arpho kila penpau ka jingbitar ka bajur halor ka jingpenthut u president ka Confederation of Ribhoi People uba bandari rentathiang halor ka jingpentrei ya ka traditional market ka balamang ha ka snong lom dat kla boy rembong Haribhoi district la ong ba ya ka ni ka traditional market kadai ka balamang lengba ka Ministry of Tribal Affair ha ka jinglut ka balakon siya ka sanklur tengka bat la pentrai kam leng baka arts and culture na ka sorkar Meghalaya bat na ka liang jong ka snong ka labitar ya ka jingle jong uba bandari rintathiang ubadai u president ka CORP ban ubadairu urang ba snong ka maupun kshat ha umroi constituency kumban supen ken mau baka yo habhoy rambong ka dai ka way na ki yo ka bahe tam Haribhoi sepngi ka bala ai jing shakri ya kispa atli ki snong bakin one tet one pet nakani ka yo bat kum gi bor snong kila dap shisha da ka jingkemen ka bakraw ban yo ya ka tay ka traditional market kinong elam snong kila benrap ru da ka baong ba wat yo umaw nong rim ru ladep banbu da menteri ka tanat arts and culture uba AL hek ban pentray no ya ka tay ka yo kila ong susu ba ya ka jaka ladep ban IA hadu san akar nakabenta ban sna ya ka tay ka yo da ka jing temu ban weng ya ka jingkap niya jong ka yo bhoy rembong ka balakta ya ka lait kawan ki pajba bat ha ka joga por ki le penpau ya ka jingdom ya uba bandari rentathiang kumunong elam balapau Haribhoi ha ka jaka bo unkersan ya ka jingwan kani ka kampenroy hanrei ulong penban unong penthod bat umau jenthod man pentrei ya kani ka traditional market halor kani ka benta ka KSU Eastern Border Area lengba uba banjob maring kum u president kila penramjur halor ka jingpenthut jong uba bandari hakaban pentrei ya kani ka yo bat na kalyang jong ka seng ka ajing kersan ka bapura ya ka snong bakatai ka yo ka dai ban urlong bat ki dawaru na ka sorkar bakan tuklar na ka benta ban sedang traino ya kani ka yo khanang man yo jingmentoy ki paj ba nong song yo ni sngo kendit hadu kata ha ka banghi i badon we na ki rurong ba banang ka thang hi ubala penmi ha kot kubor ya ka ban persha ya ka tendar ka bala penmi na ko office DRDA ka jing tmu jong ni ka office ka long ban state ba ya ka ni ka traditional market ka balawan ra na iba AL hek Honorable Minister Health and Arts and Culture bat kiway ha ka bala thungru ya umanong rim baladon rengkat bat ni hani khmat ha ka live ko tarik Oktober ar hajar khatndai ni sngoburom hadu kata ya iba AL hek ubri wala i jengai na ka benta ka development ya ka ban penbha ya ka yo ka hat namat ka ni ka jaka halum dai kla borombong kadai ka commercial center ha ka bakisnong barok ke badon hang ni ha po Eastern Ribhoi kisnong ke ba don saudong jangka kia im ya ka ban ya khai pateng ha ka ni ka yo ha bhoi rombong de halor jong kata kanong rim ba el hek lengba jong ka jing i jengai ka jong i ila persyang ya ka ban penrung ya ka ni ka skim na ka central skim banwan ra lengba ka Department Arts and Culture ya ka ban snano kayo ka babha na ka benta kinong tit kinong pet kinong khayi bakinang roy sakmat bat safrang hanrei ka ba so si kalong ba hadin bangilayo jingtip lengba ka ni kot kubor na kaliang jong kasnong ilalej ya ka ban kendu ya ki officer jong ka ni ka Arts and Culture jong ka Ribhoi District Nongpo ting DRDA ngamun banong ka ka bami nang ta kalong bangisyam ba uba bandari rentathiang ula ke spersha ya ka department ya ka ban persha ya ka ni ka tendar ka bala penmi da ko office
te halor jong kene nak liang jong ke snong ngi ujor persya yang kene ke jingle namar ba leng ba jong kita ki kam ki bakum kita kala ban penslem lane dile no ya kene ke kam ba kene ke jing tre ya kene ke yeu kanom ya sakmat bat saprang te ke jing kwa nak liang jong ke snong kalong ba ngida kerpat hiru ya ke department kat bala bakan pentre no ya kene ke kam bangeni i ba ke jing tre kan nang ya no nang ne sakmat kenang ba upai ba nong song snong unyo jing mentoi leng ba jong kene ke yo kata ke bangi dakwa hadu kata nak liang jong ke snong tengi kerpat namar kata ya ka sorkar ba ya minister ba elhek ba insim ya bantu klar ya ni ke kam kumno ban penya state kumbai lawan thung yau manong rim ngida kwa ru ba insim ga jing kli na kumenta ban penya state ban sedang no ya kene ka kam kenang ba kene ka traditional market ke balondra dai hang ne ha bormbong ngeni i ya kedur kedar ke jongka kumba kalong bat bau pai ba nong sung snong udio ban penon kam ya ka tangki ni ki ktin kublesibon kapor ka ba wan kong kan ka skim lang ba kum barim jeni masa lai lang thar bilai ban tilang ban yarab ban yara in skim MDC bukan buram kan tam iba alhat bolong minister bala bolong try jogan ka skim demi nagaliang jogas nong idap jing kemen ka bakraw rangkat bati long kemi ki basa kan thei khna konswet khan rangli markidon ke jing kermen ka bakraw na ka banta jogan ka yeu ban ya im kum ke jing pen mentoi na ka banta ka im lang ka sa lang ka roi ka par kham tam ha ka liang ka yo ka kot te pen ban ha ka bang yo i ki kot khobor ngi ka snong ka ladap ta jing susi ka bakraw kham tam ngi kum kinong yalam snong ha ka bang impoi perkhat ba kan ka jing thut kan wan dan namar kata daw ha bang lawat ya tenrai ka kum ka kot khobor ngi sngew ba dei iba bandari reda tiang balong ru kum presiden jong ka kop nong yalam bah khmat du ha ka jing sia dan kam ban yarap nak banta ki skim ki bon wan ra nak banta ka imlang ka salang ka roi ka par jong ka snong ka thau bat ulong ru kum urang ba snong jong ka taksat maupun ubayalam ya ka snong hang to pan ban la daja ba ka skim kan wan ha ka snong chung u la dai le ki wei usngo kum no namar ka tangi na ka liang jong ka snong gi don ka jing sungsi ka bakraw bat nyim dakwa ru bakan ja kum ne te kum tan ka liang jong akum buserman jong snong ha ka bangi ya kendu ya ka ya kinong yalam snong baro kam tam ya ki rangba ki ba kampau khmat jong ka snong ki ong bangin hap ban ya tur bat ban ya kren ha kom ka berde na ka banta kan ka jing thut te kum ta ni na ka liang jong ka snong ni kerpat ya kiseng bahalang kum ke KSU bat kiwe kiseng ni kerpat ya ki bakin ya snok tilang na ka banta jong kan ka yo nang bukan nomlong ka bakut botut ta kuble sibun tang kini tin na kalyang jong akum serman jong snong da ka men sim ka jing so khia bat ka jing so du jing kermen namar ban yo i hakikot kubor ha ka khat san tarik jong ubnai Oktober jong mentau snam bangi i hakikot kubor unong san hima ba ladon ki riu sim kabu ngila ban ong lisi kumbangi la yo tip bat hadian bangilawat benia ngilap ba udai ba bandari rentatiang ubadai u presiden jongka central body jongka kop ribhoi district agaju kapor ubadai ru orang ba snong jongka maupun ksyan ngilap ban penpau hang ni ba ngidap da gajing sosi lada don kum kini ki riu pau khmat lani ki riu rang ba ki ba la ban ong ba ki badai ki nong yalam ki barat ba jongka than ribhoi ki wan ban muslia lani ban tuklar ya kini ka kam snong ka jongi ya ka development ka bawan hapo ka snong ka jongi ni penpau da ba ni sosi ba lada mangi ngin lik ban tuklar ya ka development ka bawan ha ka snong ka jong uru ma uru angai ba udap da ka jing so si bat ka jing so do jing kerman te ha ka jo ka por nga ai kublei kerpang ru ya i minister iba elhek ibalong minister jongka health department but hagaju upor jongka arts and culture hagajing ya trace tom lang jong i XMLA mangat lang dhar banwanra ya kini ka traditional market hang ni hapo boy rumbong lum dai kla
kenang ban wanra ya gejing keluj jong katai ke yo boy rumbong giat ke jongi ke bedon hani ha boy rumbong te kumta nakaliang ka snong nila ais mo bahai gini ka jaka ka balong san akar ha ka por ka ba u mangai lang dhar kum u XMLA idang long nila ya persyang ban wat lat bat wat lenti ban pen keluj ya gini ka yo pause ni kendit pat ya gejing wan ban sim kabu jong une uriu rang ba ban muslia ya gini kam snong ke jongi te kumta ha gini ke por ngidap da jing sngodu jing kerman ba nakaliang ke snong hi bat naga market committee hi ngila mudur ba nyin sayo ban pentrei no sian naka liang jong ke DRDA kala that ya ke tendar lisi tang naka daw ba umyo ban pentrei lani bomyo ya ka ta ka tendar ka jong u kami kamsim lapau lisi yo dei kum kita ki kani lesi yo la bandai ka jingsim kabu ke jong u lani ki kam politics yo lesi ki dei na kaliang jong u MLA ne u MDC ne jong kani ka umroi ka jongi bawan man muslia kani kam ngimtip bat bangi kwa ba ka government kan ya chakmat bat ban pentrei no ya kani ka kam kublai shibon nagaliang jongi ngidap da jing sukumen sikada ya bangin sayo ya kani ka traditional market ha ka sanction ke balong san kru tengka nagliang jingi kerman skam hagitu kipor ba ka kam kan sedang noction nrei pose mentala dap sisnem tam ngimi ba kata ka kam kan ya chakmat pat kot kum ga jingwat jing tip jingi keseng nyelap ba kadon ke jing sak pentut sak penwit ha ki riu sim kubu ban pentut ya kene ka yo ko badon hang ni pi sikhi dal jong khmat ba kene ka jaka hang ne de bal ai song bha da ka dor barsnong lum de klab hurumbong bat baru kipat ba ginong susnong ap khmit anti bol kan no kata kayo kan sedang no lane ngini ino ya kata ka jisai kabangi kum kipat ba nyilas syak syutum nyila sertok ha kine gisnam namar ka jing khamya jong kayo ka ba tengteng nyili khampalat ban ya sor silong ka jing khamya hang ni ha ka ba da ki kentangi hab ban sak blok hang ni khamtam ha ki sngiyo ka ba nyimla ban ya nitip ba hang ni ki patba na keleng jong kadong jong Eastern Riboy bat na ki district ki Bamarjan na East Kasil bat na West Gentiles ki wan hang ni ban thiet hang ni kadi ka we na kayo ka ba yarap hai ki patba ki kerpang aya kum hagne ka klam COVID-19 kani kadi kayo ka ba sabam ya baro ki da ki spa tili ki snong sane po kadong Eastern Riboy ki jungi te naglang jungi kesang ni pau ki sulungo bat ni dapru da ji sung bitar ka bujur habangi tip kum kine ke bro nomor ni don kam bakane traditional market bakan don hang ni lese kade ka sin ke benukong hapok ke jela ke jungi ke bangiyo leng bakata Ministry of Travel Affair bat ke bala pniai leng bak art and culture bat leng bak di RDA hapok jong kene ka jaka kaban sa pniai no nam taban pniai chakman na kam ta kene ka project ke ni kerman scam bat ni kerpan ro ya ki bor bahlor bakin ya step sekhamat ban pentrikam no ya kene ka project nam ta kene ka traditional market hagju ko por naglang jungi ka seng ni ai ka jing kristian ka barat ba ya ka dorbar snong bat ya ki pai ba jong ka dong ribhoi Eastern Riboy ki jungi na ka benta banyo ban pen urlong no kloi kat bala ya kene ka traditional market